Hello, khublei phi baroh kiwa peit ïa kane ka video. Sa shisien pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel. Lada toh ka sien ba nyngkong wan phi ïa kane ka video, sngewbha ham balei ngi share, ham balei ngi like, ham balei ngi subscribe ïa kane ka channel. Ha kane ka video kwah u pynyoo ïa phi ïa kane ka thaw kaba haw kaba nga da ju sah o, kumba la ñiew la phra snem katto. Te bun kiwa sngewthuh bakla ïa kane ka thaw, mut khana ïa phi ïa ka thaw, phi guess wan. Kane ka thaw lane kane ka state toh man ka state kaba chit tam hapoh India. Te da ju tip ki bru ïa kane ka state leh kam ka ri shyiap. Te jan doh kam te don hi ka hin u e phi, phi comment wan hapoh comment section. Une u snem bun slap bha shane wa ju, te mut bun wa slap kamtu ha por July. Neite August leh malum mala, neite July leh malum mala, tangwa une u snem te ju. Da sñiaw kam ha Meghalaya beit em katte wei. Da slem bha. Ïoh u lai uiñ kam ni sha lum sha wah te, te ini por wa hap slap shane. Manda hap slap kam ni nong sñiaw la ngam ïung bha te te mut. Nga leh kwah u pynyoo ïa phi ïa kine ki thaw shane, bun ki bru sha i nong sñiawthuh bakla kiwa toh wa o sha ri shyiap te em, em dei. Em kiwa em madan kamtu, em kiwa bun wa em lum kamtu, tangwa ym toh kam sha i mut bun deiñ khloo lane deiñ ïa kamtu, deiñ heh, deiñ kseh. Te kine ki bru shane nong em rap lai uiñ lum ki te. Em hi ïa la ha lum ha khloo te nong, deiñ kam sha i mut deiñ heh kamtu la. Te u lai hi ni nong jynjar bha, chem luti, em luti. Shane nong tang lada duna khloo kam ni leh, da sim da phi jingbun. Katte da em ha shiteng riat. Katte da jan poi ha kyndit lum. Katte te mut pyngngad ïa ka pyrthai shane tangwa katwa ngi u lai te mut da mih chit ïa phap ne. Te shane nong por wa chit duh te mut bnai March, April, May, June. Hi te te haduh 50 degree leh mut poi beit kata ka jingchit. Te ha kata ka por em nud hi tang mih de mih leh neibhah ka jingchit te. Katte da poi ha khlieh ïong une u lum, manda pait nong te kynmaw chnong, kynmaw tympang bha te chnong te. Te em u slem u chong ngi jan kamwa 15 minit hi eh. Wa toh mem thaw, mem thaw chong de wa toh rukom de man comfortable. Te katte da her ïa u lai liban noh i. Te em u rah ja, em song ja wa toh wa. Em sñiawbang u bam shane wa toh. Toh kam sha i lum leh mut sñiawbang u chong pyngngad lane chong ke kamtu te mut sñiaw pyngngad te. Te em u rah ja. Te da sñiaw thngan ïa katte. Te ngi u ku kane ka lum. Te da slem um em u ïoh de u lai uiñ lum, u lai ku lum kam ni. Da sñiaw ngiah hi ka thoi na katte. Katte sñiaw da sñiaw thngan bha, da sñiaw kwah bha u bam katte. Te katte ïa u lai thoh restaurant ïa u bam. Ni te katte da poi hi ni ha restaurant. Em u riñoi por wa bam te duh kam ni. Duh kam ni don hi kane ka video, lada ïoh suk phi kane ka video, ham balei u like, ham balei u share, ham balei u comment, and ham balei u subscribe ïa kane ka channel. Te ïa chem wan ha ka next video. See you all in my next video. Bye bye.